Ni pediang supaya pi baro ki para loki para jor sa sisen jangan nika channel kisawayom. Akan nika video ni page. Balai ki paj ba kajat penreu nyu trip ki isi ya kan nika sorkar MDA. Habang isi yang ni kemut babaro ki isi lani om sngot nat ya kan nika sorkar henrei. Kadekat kun ka jing syam jong unong penmi ya kan nika video ka ba ulah syam nang ba ka jing pen sneu ki paj ba. Pat kum juru nang ba ki comments ki ba wasna ya kan nika video uyo i haransan sosial media. Kumta kanai ka video kamut ban pen mong yano henrei kadai ka jing pen pau ya ka ka balasem ban yo i ada sus ngap ya ki jing ya keren syarum syaneng hakilenti ki singkin bad hakidukan syah layo sngau barabor bon ki baben ya ka sorkar MDA kamtam nado baka VVP kalami pertai habakala pensya ya ki pajba ya ki kambam sab bad jing pen be pajba jong ka sorkar MDA akan ika video ya pa ya ki henreu teliki daw bakam kongsan ki bala penlong ya ki pajba ban isi ani ban ben ya kan ika sorkar MDA nada pis ngau yahap lani pim ngau yahap ya kini ki daw pila ban penpau leng baki comments bala lapi kwa ban ya tho ya ki daw bala ki pajba ka briu nyu trap ki isi ya kani ka sorkar MDA pila ban penpau leng baki comments hapo jong kani ka video ban penhun ya ka jing trang ki pajba kam dai ka basuk kitu ki bala bat ya ki kam snong kam thau ki kam seng bat jong ki kan hon ba pher nang kin song tho ya kata kum taru kam dai ka basuk ya ka sorkar ban la ban penhun ya ka jing kwa ki pajba na kata kadaw ki babon ki pajba ki juben ya ka sorkar na ka por sa ka por kini harum ki dai ki katto kan etli ki daw ki ba pelong ya ki pajba ban ben la ne isi ya kan ka sorkar MDA kabanengkong kajing yat reilang bat ka BJP hadu menta ka BJP kam palla ban sothet haka jelam Meghalaya wala ka don arngut ki MLA henry kamut pat baki ba penjob yakine ki arngut kidai ki nong kersian ka BJP penban kini ki arngut kum iba AL hek bat iba sanbor sulai kidai ki rangba ki bala peni baki la ban job wat laki don hakan no ka parti namar ki don laki jong kinong kersian kumta kipat baka jelahi kilapan i bakim pat pediang satia ya ka BJP na kata kadaw ka jingat trailang jong ki wei ki parti ban thau sorkar rengkat bat ka BJP kabadan arngut ki MLA kalawan ra ya ka jing isi jong ki pajba ya ka nika sorkar MDA balayalam da up Konrad sangmah kabaar ka jing bom laban penulong ya laki jong ki jing kular banyo ya kajing syania jong ki pajba pihak ban jali ja umbat kular ya ki kam ki bapin la lani tray na kamenta jong ki kane kan ajing kermen hagito ki bapila kular bele kane ka jiaru haka politik lani haka san pertai henry tetapi melapat dan penulong ya laki jong ki jing kular kito ki bapila kular kin sansusi bat pin sadu kajing syania naki kadon kajing ong ba politisian ude utah ubaneng kong unkular ban la yapi ban hadin un sabatai balai umla ban le ban penulong ya kita kijing kular kajing bom la ban penulong ya laki jong kijing kular kadai sakawai pat kadaw kaba penulong ya kipajba ban isi lani ban ben ya ka sorkar MDA don sibon kijing kular ki bakinong yalam ka sorkar MDA kila kular kabaki kilam la ban penulong hadu mentah berkawin lagi kadai kajing kular ban penken ria no yaki karmetor na tem yo molong sakawai pat kajaka kabana kalian ka sorkar kampat la ban pendap ya katai kajing kular hadu mentah kabalai kajing bamsap kadai sakawai pat kadaw kaba pelong yaki pajba ban isi lani ben ya kani ka sorkar MDA wala da hakmat ka anya ompat don kawairu kabala man pensisya bakan ka sorkar ka bamsap henrei kajing keno na kipajba ka jumi na kapor sa kapor kajing tuwano ka tnom jong ka assembly kabala tay da ka sorkar MDA kadai ka way na kinuksa baki pajba ki keno bakaday na kajing bamsap kani ka sorkar kunta kala pelong ya kipajba ban ben lani isi ya kani ka sorkar MDA balasan syar na dousnem arhajar khatpra kabasaw kajing mi ki high level kajing keno badon kita ki high level kiba klolut ya ki kam ki jam bar kiba pen ya ki business kiba bahe haka jela kalami mentala bonsnem kajing mi jo kini ki high level kadai sakawai kadaw kabala penlong ya ki pajba ban ben lane isi ya kani ka sorkar MDA kipajba kila keno baya ka pisa ka badai ban lej ka pla jong ka sorkar la pen ya no lang ba ka jingdon kini ki high level
bat ka jing sya kno ya ka jing don kine ki high level ka kham jia ba kham tam ha ka kam khayi deu yong kane kaman kala poi hadu parliament leng bau MP na ka jela I Dr. Ricky EJ Sengkon kabasan ka jing ai jing mentoi tang yaki para bay kersan lang bat bayat roy lang ka jing tha si liang yaki kampen roy tang segitu ki MLA ki badon hakal yang sensyar ka jujia nado ki por ki bamen suwa haka bakitu ki MLA ki badon hakal yang persya ki jenjar bahaban yo ya ki kampen roy namar ka sorkar ka yala ban thebe ya ki kampen roy segitu ki konstituensi jong ki MLA ki badon hakal yang sensyar haka por bamen suwa la sakhi bakane ka jujia barabor barya kanela pensisya syuk haba iba preston tensong ibabat kumu deputy chief minister ila plapat ba iju ai ji yarap tang syaki ba ai jing kersian ya I henda ya gibam ai jing kersian ya I imju ai bat ila set parsiru leng ba kita ki basyong hapok bos bat ki basyong hatunum bos ya ki basyong hapok bos ila ong ba on ai bed da kasentek hendrei ya ki basyong pat hatunum bos an ai tang dai bitor nalor ka jing keren jongi syapang ka jing penpe ya ki pajba man la kasan snem kini ki ai kila pelong ya ki pajba ban isi ya kan ka sorkar MDA kabahan riu ka jing ya pen pot bat ka jela asam ka jing ya pen pot bat ka jela asam ka dei saka wei pat ka daw ka ba pelong ya ki pajba ban isi la ni ben ya kan ka sorkar MDA Kibadon hakal yang persya kamtam ke kongres ki juben lani keren persya ya ka jing ya pen pot bar ka jela asam haka bakila keno ba ukon rod bat upreston kila de ya ki snong lani ki jaka kasi saka jela asam kane ka jing barbi kini yang persya kala nang pen sneudur sosyo ya kan ka sorkar MDA nalor baki pajba ki don lupa daki weki daw persya ya kan ka sorkar para lo kita kin reu teliki daw ki bana kalian usau ayom usyem balai ki pajba ki isi lani ben ya kan ka sorkar MDA dang don sibon teliki daw halaka jing syem ki ba perlong ki pajba ban isi lani ban ben ya kan ka sorkar MDA ban ada syem kum ya kita ki daw pila ban komen sapo jong kan ka video data do mini sembiang haka wei pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo